Ki viewers, ki perlok ki produk ki prosnam. Link bagan ka video sa sisin pat. Da ka musim ka basyaw kia, bat ka musim ka basyaw si. Ngawan ra bat ngapen snow mat ka jongpi. Bat le se don ap deng jongpi ki ba pilat yoi ha ka jing sarkulit tepok ki social media. Bah kala don nakaliang joki bar jela menderi ki belas dang ban yalam bakla yang ikom ka jat pendu. Kilas dang ban yalam bakla Ilas dang don kam bakla ya ki samla pule ya ki kena skul hang ne pok ke jela da ka baong paka ketin khasi bat ka ketin garo kam dei ka official language jong ke jela meklaya bat jong ka bri nyau trap ke chungi bat kini ki long ke ki bang ngimla bat priang da lelei ru bat nga apil sang ne ya ka sarkar jela ya ka education department bat dei ban kem mardor bat pensitem teng ya komuni ubar jela ya komuni menderi ubla wan yalam bakla yang ikom gajat penriu jiayu ya ki khun ki ti jongi la ki pule bat ki suthit ka tu gajing tho jong tu briu ha ki jingmut jing perkhat ke jongki ha ka knowledge ke jongki ha tu kam dei ke jing lam bakla ka jing persang ban wan lum pisah ban wan kamai suk hang ne pok gejala ke jongi da ki kam tho kot ki ba klem nongrim ki ba klem de le research ki ba klem tip ya ka sedang ka kut ka buk jing ma yang ikom gajat penriu ka bu jing ma yang ikom ki try jela bat ka ketin ka ong haba im ka ketin im ka jat penriu bat ka ka ni ka jing persang jong ni u nongwei u bar jela ban yalam bakla yang ikom ka jela meklaya ka don halenti ban yale ban penrung ya kata ka ketin khasi bat garo ha ka khrit bapra jong ka risti sensyar pat ba jong ka ri India umrat klau ayu komune bawan nang no uwan ban batai stat hang ne pok ka jela ka jongi dei halor kata ka nongrim nga apil sang ne ka sarkar jela pada ka education department ba kumno pinut ban ailat ba ka kwat jong rung hang ne hepo ka tenat puli puthi jong ka jela bat ni dawa hang ne ba ka sarkar meklaya bat ka education department ka dei ban panjing pensai na uni ubreu bat ka dei ban penstom teng kat kom ki kendon an persya ya uni ubreu bat nginget scam ba ka ribet ke jat penriu ki dukot jong ka ribet jat penriu ki pradok ki prasnam lada ka sarkar kam le ka bodon kam ngide ban le bat ngin le teng persya uni ubreu namar ba lada ngi ai jam menta uni sisen menta usdang ban yalam bakla ha ka wei pat kapor undang yai peteng bat ki wei ru kendang yai nut ban pedeng ban yalam bakla ya ki pat ba nong sosnong hang ne pok gari India da ka pen sutuk bakla baka ketin kasi bat ka ketin garo kam dei ka official language jongi kom ka jat benriu bat jongi kita ki don ki basyong hang ne pok ka jela meklaya ngim itu kita ki ketin nepali ngim itu kita ki ketin bengali mereka ka bangi tip ka dei ka ketin kasi bat ka ketin garo hang ne pok ka jela ka jongi mat ong ka kejingkiran jonga ka long ka bakor rei haba pile ya ka ka ba pen khor ngi ngim ban se ngi hab ban khor te national tenat pat ba ngayo sngau bat ngabana ban ka liang jong ka education cell jong ka KSU kilas dang ban budin bat kilas dang ban yat sakmat ban budin ya kani ka kam ke jing yalam bakla jong ni u mender uni u karpoy ubana kenu ko state rei wan ban muslia bat wan ban batai stat hang ne pok ka jala ka jongi ingat scam pakom kini ki jat briu ki riu klamakor ki briu ki ba klem nongrim ki sedang ban yalam bakla ya ki wei pat ki jela ya ki wei pat ki state kin yo ya ke jing pen sistem ke bateng bat ke jing pen sistem